Euro try perlu mga number chance sesian pat ngapadang sebagai pi syakan dia YouTube channel kajing pentemai kakubor ka bang kwa bani samat pi menta step perlu kadai kajing nget halor kajing tiang ka eryong ka basisha hatu plajus ngo ba ha kajing ka jong pi kajuan ka eryong ka bakrau bha la kadai emotionally financially dan spiritually Gibarong ila jesam ya kan dia klem kam klem jam gidan hapadeng kajing pang kajing shitom gidan kajing ade kabaya pai epra ban gidan ya kajing tiang na ka banta jong kalawe ka jongi hanring gidan ya ka khubor ba bha parlok ba ublei jupen jam ya ka eryong ka badan saudong jongi hanring teng teng jupen jam ru ya ka eryong ka badan hapo ka jongi kajing tiang ka ong ka ladaki ki hablut kajinget ka ong lada jiaru ublay undar ka lang bangi kajinget tu khana na ka bible na Marcos ka long basaw kadkhot balai pusan hado saw huwe lekani ngin I ba kumno jisu ula pen jai ya ka eryong ula ong ru haki ha kata kasngi haba la janmi ya ngin yale chashiliang haba kila ino te ya upaj ba kila let lam ya u kumba ulong ha ka liang Henry dan kiwe paru kiliang lambat u tik laki ke eryong ka bakrau bat kajing at phalung kala phalo sha kaliang kat ban sapendap yaki te uladan ha katadong kaliang bat uyo thia ha sengkhle ki te kila kersia u bat kila ong ha u ko kendran mem sunyo satya bangin sayap hangning la I perlok bagi senran kila tiang ya kata ka eryong ka bawan ka pen ki pen phalo hado wow ya kata kaliang ka jongki bat hangni habaki I bau jisu layo thia kila kasi u bat kila ong kendrat mem senyo satya bangin sayap ti hangni ngila I bau jisu ulai khe bablas neng ya tak bakan long jai u jisu ladan lang bat ki ha kata kaliang hangni kata ka eryong kam shimla pen khe ya u hangni kata ka jing tiang ka jongki sandan ki jong u kala kabala pen khe ya u hangni ngila I perlok bau jisu syukran ya kal bat kala long jai bat ujisu lakren ya ki sendan ki jong u hau Marcos kalong basaw thot basaw pho ka ong ula ong ti haki balai philong ki bashap tiang kata kumno ba phin padan ka jinget ki sendan ki jong ujisu haba ki don lang bat ujisu kilaya tiang pat ya kata ka eryong ti parlong ngabu hapi ya ka jingkali haba phidan ujisu ha ka im ka jong phi hatu phi tiang ya kita ki eryong ki bawan ha ka im ka jong phi kumno bangin jit ya ka jinget halor jong ka jing tiang ka baning kong ka bangila ban le ka di focus tang ya ka kular ka jong blay baula kular yangi iwi ka jing kular ka ba ino yangi ba undan dan ka lang bangi ha kanu ka por ha kanu ka jaka tin phai ka bible ka jongi ngin phai sha ki sam ka long ba ar pulai thot ka basaw shisha la nga yairu ha ka them ka changiu ka jingyap ngan shep tiang ya ka basniu namar me don rangkat mami bat nga uding do bat usando jongbe ki pentingen yanga kanu kalong ka basngau tanat kan dia khot habangi puli ba uding do ba usando udan rangkalang bat nga ujisu uram eno yangi iwe piwe lagi dan ha kanu kajing la kanu dan kajing ma kajing sang unum eno yangi ngin phai sa ka we ka khon na ka bible kata ka nau isaya ka long ka ba sop we ka khot ka bashpho to what shapting me namar nga long ran kat bat me what ngoma namar nga long ublei jong me ngan pensat bor ya me hooj ngan ya rap ya me hooj ngan kersan ya me da ka kri ka mon ka hok ka jonga kini kintin ka jong ublei kilong shisha ki ba shisha bat ke ka ba ulak ren ule tinamar kata mangi iwe piwe parlok bi jonga tungina focus ya kata ka jingkular ka jong blay ka ba ulak kular ngi wiwi bangin jit ya ka jinget halor jong ka jingtiang kren ya ka tin ka jong blay ujisu shim la yale ya ka jingtiang da ka bajar henry uppermi ya ka sur ulakren ya kata ka eryong ba kata ka eryong kala jai parlok penan kam ya ka sur ka jong phi penan kam bat kren ya ka tien ki badan kam ha ka jing ka jong phi pen bana ya ka jing shisha kran ya ka tien ka jong blai bat kran ya ka jing shisha kat kum ka tien ka jong o duai ha ka jing tieng
duai ha kapor ba phidan ya kata ka jing tiang duai ha kapor ba kita ke eryong kiwan ha ka em ka jong phi Philippi ka long ba saud khar ba rio do nyau ka ong wat khuslai ya ke e ru hanrei ha ke e baro da ka jing duai bat ya ka jing kar pat lem bat ka jing ai ngo to phin tip ya ki jing pan jong phi sha uble ti kata ka jing suk uble ka ba palat ya ka jing shampang baro kan ri jai ken ya ki dono jong phi bat ya ki jing mo jong phi ha ukris jisu kali ya ki we ki parlok ki jong phi ya ka ka jing shem ka jong ki batus ngo ya ka ta ka sur ka ba ka ong ba ka ta ka sur ka jong ki ka de ka jing tiang ne ka de ka jing ngai parlok akan tu we phi we pi we man ka por ba wan ka jing tiang ta ba ka jing ngai kan job ya ka ta ka jing tiang batu ong halade bangan om tiang namar ba ublei udon ran kalang ban nga ublei jo ka jing ublei jo ka jing suk ublei uba he ublei uba kraw un penjam ya kita ki eryong ha ka em ka jonga ban ngan chiru ya ka jing ngai halor jong ka jing tiang kan tu phi we parlok e jonga tu kan mau ya ki ni ki kan tian ki ni khot ki bangala ya sam bat phi man ta ka sngi ngate babarot ha ka em ka jongi ngi ya shem ya shibon ki jing ki eryong ki bakraw ki bawan ha ka em ka jongi la ka long spiritually ne la ka long financially ne la ka long emotionally ne ngi ya shem ya ka ta ka jing henry to ai ba ka jing ka jongi kan job thiaw to ai ba ka ta ka jing ka jongi kan la ban ya kata ka jing tiang ka jongi ngin kan mau ki tian ka jong blei ki ba ula kular yangi ba ngin focus tak ya kata ka jing kular ka jong u om ya kita ki jing tiang ki jongi ti shabangan pat parlok tai prem khle jingi khdian ha ka jing duai au blei khpa ji ba hamdeng try ha kan dia khlem mat ngawan ha ka jat ka jong me ban IT la de badi ki viewers ki jongi shami a try kan ran try habawan ka jing tiang ha ka download ka jongi yarap yangi bangin kan mau ba me medan ban ngi medan ha ka lieng ka jongi ban men penjam ya kita ki jingmo jo berkhat ka jongi men pen khlang men pen kan mau yangi a try kan ran ya ka bor ba kraw ka jong me men pen kan mau yangi ba ka jinget kan la ya ka jing tiang kan jinget ka de ka jing jom bat ngin job thiaw ya kita ki jing baro ha ka jing em ka jongi tamma a try kan ran ki pop ki like ka jing baro teng jisu ni pan amen tu blin kur phi ba ngin se ka do byang pat ha ka we ka video